Ko himen ko para bait hautrai Jesu Christ. Mindagasngi u Jesu uhikai yangi ivei pa ivei shapanga jinkardor jonka jingpoika poiman batka jinkuit jonka jimpoika poiman. But hakaju kador u Jesu kadau hangi yaka jinglong kaba persha yaka jingkuit jonka jingpoika poimen ne ngilabanong yaka sakrament jingkendiu kurim. U Jesu kadau hangi lai jait ki pop klim hangne kabala ban pentingit yaka jingkuit jonka poika poimen. But kabinda banyingkong u Jesu karen kalong yaka jingkelim haka met. Nangdaw Jesu ong yaka jingkelim haka donut. Banangdaw Jesu ong yaka balay kalong jingkelim lempa ka jimperlay tengah. U Jesu kot ya baro kine laitili ki jinglong kalong ka pop kelim kabakta yaka jingkuit jongka jingpoi ka poimen but jingkuit jongki ingasem jingkuit jongka sakrament jingkendi kurim. But hakabanin kong habau Jesu ong uno uburiu ubadon jingyade habar ka poika poimen ukelim ne ka kelim. Habau Jesu keren yaka nega benda ngideben sautu hakatkum ga ain jongki ju kamdame kababatai haka kitab Deuteronomy ka keren bakano ka kende kabadon jingyade bat kinu kibriu kalong ka pop kelim henre bongi benda ki pelait yau shinrang na ka pop kelim ladau shinrang uba shongka shommen ula yade bat kano ka kende kata ka jinglong kim shimla kain bakalong ka pop kelim henre Jesu pat uwanra yaka jingikai kabakam janai banhikai baro armut kinde ba shinrang kedon kaju kekerdan omde bandon kano ka jingle shiliang kabayade bad ka jingikai halor ka poi ka appointment badu Jesu dam penjanai shushu badu dam kindiu ya baro armut shakaju kekerdan kabayade bad ka poi ka appointment. Haka jimpoi ka poimen omdon uwe ubakam karau ne kawe ka kam karau henre baro armod kidon haka saindur ka jongoble namar ublehi ula saindur ya ka poika poimen badu ublehi ula ang omlong baba ubriu usa marwe bad kata ka mod uble ula seng ya ka poika poimen da ka jingit bad ka jingisene bad ka saindur ka bakuit ka jongu habalong kumda ka poika poimen baro kalong ka bakuit bad kano ka jingle persha ya kane ka saindur ka jongu ble kalong ka pop kelim bad kano ka jingyade habar kane kalong ka pop kelim henre ni sauturu habangi keren shapanga pop kelim haka shipo hukum don artiliki hukum kabakadau shapanga nege jengkoi ship hukum ba hindriyo bad hukum ba shipo ka keren shaikadar halor kane ka pang bad ka penshai shushu yangi kano ka jingyade persha ya ka jengkoi jangka met kalong ka pop kelim katkum ka jingikai ka bahyar pateng na kipate menjongi ngila sauto wat ya ka jingshong ka parashinrang ne kano ka jingshong ka kabar kane ka sakrament kalong ka pop kelim kumjuru kibriu ki pinhun yalade ha ka met chongki kalongru pop kelim kadon bon ge jingikai ka babatai shushu halor kane ka jingikai jongu Jesu nangda habangi puson ya ka benda ba ar ka bau Jesu ang kino ki briu ki kwa brai ha ka donud kila kelim ha ka donud ha ka jingmud badu Jesu ang kino ki briu ki peit ya ki weda ki kemat
Daka jingkwa brai kila klim lupa. Kabamud jisu udang penshai shushu yangi baleng idon kam yakam met baleng idon kamro yakam ensiem hanni ujisu u penkordor shushu yaka jingdumu janka jingshonka shomman bad kumjuru yaka jingkordor janka mensiem jangi ujisu ong lada ni pindon kam bakala yaka met jangi ka pin kalong ka daw jonga jingsha le ben ya ka mensiam jongi ni tomet ya ka mensiam ka jingdumu jonga met jongi kalong penkre ya ka mensiam jongi balengi don kane ka jinglong jonga do bale na marba ka yarap yangi ban penjana ya ka mensiam ladaka do jongi ladaka met jongi kam yarap yakane ka pang ban pen kuit bat penjana ya ka mensiam jongi ka don ka jingma ya kum kita ki brio bale ka jingma ka long kin ngop ha ka dujok kin poi sha ka dujok ka jimpen kantang ya ka met bat ka jingim ka ba kuit ha ka met ka long shisha ka jingyarap yangi ban poi sha bening lada ka medjongi kam yarap yangi ki yarap ya ka mensiam jongi ban poi shabening kadon ka jingma ya kum kita ki brio hakane ka juk ka ba menda ni stang ban yo I buon ki brio ki kindiu buram hadu kata ya ka medjongi bad kila pinpo ya ka mensiam don buon ki brio ki im na ka benda ka do na ka benda ka met bad buon ki brio ki kindi buram ya ka met ha ka ba ki leben ya ka mensiam bad halor kum kita ki jingi kai ujisu wanra ya ka jingi kai ka ba kam koit ban ong lada ka don kano ka benda ka ba kinyot ya ka mensiam pide ban sumar ba namar bale kan sa penmen saw yapi ka penjen jar yapi ka penjot yapi hadu kata pinpoi shaka dujok nangda ya ka benda ka balai uji suong ka pop klim kalong ka pop klim ya baro ki brio ki bap ya pelai tengah kino ki brio bastang banong ngamla ban yadeshu bat kane uni brio kane ka brio ki rai ban ya pelai tengah bad kata ke jimpelai tengah uji suong kalong ka pop klim don bon ki brio minda ki atainia halor kane don bon ki brio ki pengsania kane henre katkom ke jingi kai jongu jesu jimpelai tengaru kalong kawe ke rukam klim bale ujisu bu ya kane ke jingi kai ujisu ukwa ban kindi buram ya ke mensiam ubrio ujisu kwa ban kindi buram ya ka jinglong uble hapo jongi kanamba ngi baro ngi ya buram markel ya habangi don ki ingasem kade bandon ka jingya buram markel yang hapedeng jong utenga bat katenga kanamba kinya tre shitam kinya tre lang hadu kata ban sumar ya ka ne ka saindur ka jong uble ka jingi jong uble ka jingisne jong uble jingkoi jong uble haki ingasem kano ka kam ka bab ya pen pelai nakane ka jingade badu bale kalong ka pop badu jisuang ni ha ben shim kia ya kane ka kam bad ngide ben kitkli ha po jongi la da don kino ki benda ka ba persha ya kane ka saindur bakuit jongu bale naga taka daw ko himmen ko para ngidon kam ben duwai naga benda ki ingasem ngidon kam duwai naga benda baro ki longo pa ngidon kam ben duwai naga benda ban penne ya kane ka sakramen jinkun diu kurim bad ka poi men kalem kano ka jingtingit ne kano ka jingma ha kane ka jingade namar kano ka jingma halor kane ka jingkuit ka persha iya ka saindur jongo bale ka kata ya ka burom jongo bale tongin duwai ha kane ki yukirish bakuit naga binda kane ka jinga halo jongi halar malle ki brio halar malle ki kon samla halar malle ki kinna kalor malle ki longopa kanamba ngillong ki batte ya ka jingim badu bale omde ki ba pinpra ya ka jingim jisu ba it
karku kardo yangi pensle yangi lemba kane ka jing penshai ka jame kanamba nginlong ke bate ya ka jingim te ya ki inga sem omde ba penpra ya ka enya ro ya utrai Jesus Christ Amen.